Kum shi bynta ban teh lakam na ka jingïaid ki kali ba kit palat pud tam ïa ka 9 metric ton, kiba ju ïaid lyngba ki jingkieng barit bad ba don hapdeng ki jingma, u Bah T. Lyngwa, IAS, District Magistrate jong ka South West Khasi Hills District, u la pynmih ïa ka kyndon aiñ 144 CrPC. Kane ka jingpynmih hukum ka dei hadien ba u la ïoh jingujor ba ki la don ki jingkieng kiba la sdang ban sator bad ap jingma ïa ka ïaid ka ïeng jong ki kali, bad shuh shuh ki don ruh ki jingkieng kiba buh jingma lada ki kali ki kit palat pud ne heavy load. Namar kata u District Magistrate u la kdew ruh ba ki don phra tylli ki jingkieng kiba don jingma lada kit palat pud, kita ki long ka jingkieng Jakrem Ranikor ba ïaid lyngba ka surok Rangmaw sha Mawksiar kaba jngai 17.44 kilometer, ka jingkieng Mawkyrwat sha Phojaud kaba jngai 7 kilometer, ka jingkieng Mawkyrwat sha Wahsiej kaba jngai 8.343 kilometer, ka jingkieng sha Nonglang lyngba ka Saitsnat kaba jngai 3 kilometer, bad ka jingkieng Mawlangwir kaba jngai 1.66 kilometer. Namar ka jingdonkam ba kyrkieh, kane ka hukum ka treikam mardor naduh ba la pynbna paidbah.